Te nyngkong nga ai khublei nyngkong eh ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw uba la ïalam ïa ngi ha kane ka kam. Nga ai khublei ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi ba ïa don lang ryngkat bad ngi bad u Symbud MLA jong ngi, u MLA Nongstoiñ, nangta u MLA jong Mawshynrut. Nga ai khublei ïa ki officer sorkar ba wan na Shillong bad ruh ïa kiba dei district bapher bapher. Ngi ai khublei ïa phi baroh ki paralok parajor kiba bha, ki kha ki man bad ki nongtrei dewïong baroh kiba la ïa don lang bad ngi hangne mynta ka sngi. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba sakhi ba la dei ka sorkar kaba don ka mon kaban trei na ka bynta ka roi ka par jong ka jylla. Ym don kano kano ruh ka kam ka bym lah ban long. Ka NPP ha u snem 2014 ka la khang ïa ka jingtih dewïong hapoh ka jylla jong ngi. Bad khlem jong ka jingshem shitom ka la wan lynshop ha shibun bah, shibun bah bad ki ïing ki sem kiba im jakpoh na u dewïong. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ka sorkar India ka la ai ïa ka mining lease ïa ngi ki nongtrei dewïong ba ngi lah ban tih ïa u dewïong biang lyngba ka mining license bad ban ai ka sorkar India. Naduh u snem 2014 haduh 2018, ki seng saiñ pyrthei ba ïa don lang ha ka sorkar ba synshar ha kato ka por, ki set kyllut ïa ki skor jong ki bad ki khaprit ïa ki khmat jong ki haba ki long ki ïing ki sem kiba im ja na u dewïong. Ki wan bad ud bad nam ha ka sorkar ha kato ka por, ka jingshitom bad ka jingeh kan wan lynshop ïa ka jingshong shnong ka jylla Meghalaya. Ka long kaba jur haduh katta katta, wat haduh ka sorkar kmie, ka sorkar India ha u bnai August 2015 ka la don ka jingmut ban pyllait noh ïa ka sorkar ha ka MMDR Act 1957 tang ban ailad ïa ki riewlum jong ngi ba ki khie im biang na ka spah bad ka mei mariang ba ki la kyrkhu ïa ngi. Kine baroh ki long lehnohei namar ym don uwei ruh na ki nongmihkhmat hapoh ka jylla jong ngi ba ki nud ban kawang halor kane ka issue. Kane ka dei ka order ba pynmih na ka NGT ba ka sorkar ha kato ka por ka shongshit bha ban pyntrei kam wut wut ïa ki. Kane ka la pynkylla dur ïa ka kam tih dewïong bad khaïi dewïong hapoh ka jylla jong ngi. Ki challan ki sdang ban don dor bad ka jingkhaïi be-aiñ ïa ka la sdang ban mih. Ngi ki nongtrei dewïong ngi la sdang duh jingkyrmen bad jaw ummat haba ngi peit ïa ki khun ki kti jong ngi bad ngi pyrkhat ïa ka lawei ka jong ki. Hynrei kumta ki ong ba kano kano ka jingjia lada ka dei kaba bha lane kaba sniew ruh kan ym neh sah baroh shata. U Blei u isynei ïa ngi bad ruh ïa ka jylla ka jong ngi bad u la ai ïa ngi ïa u Conrad Sangma ban ïalam lynti ïa ka jylla jong ngi bad u ruh u la pyllait ïa ngi na kane ka jingban bad ka jingduk jingshitom. Ha u bnai March 2018 ngi la ïoh ïa u Sir Conrad Sangma kum u Chief Minister uba don burom jong ngi. Dei hapoh ka jingïalam ka jong i Sir Conrad Sangma ba ka Supreme Court ka la pynduh pyndam noh ïa ka order jong ka NGT bad ruh ïa ka pynskhem artat ïa ka jinglong trai ki khyndew ki shyiap da ki trai ri trai muluk jong ka jylla Meghalaya. Bad mynta ka sngi ngi la ïoh ïa ka jingkynduh kyrduh kumne ha kane ka madan Nongstoiñ ban pyntip sha phi ba baroh kiba shem ban tih u dewïong ba kan sdang biang hapoh ka jylla jong ngi. Ki dang don sa tang katto katne ki kam bad ba dang sah teng na ka bynta ban plie noh ïa ka jingtih u dewïong bad kine ki dei hapoh ka sorkar jylla. Bad ka sorkar India ka ka la kyrpad ha khmat ka burom baroh ki sahep ki sorkar kiba don lang ha kane mynta ka sngi bad ruh khamtam ïa i Chief Minister iba don burom jong ngi ban ïarap lem ban pynstet ïa ki kam ki jam kiba dang sah. Bad ka sorkar jylla ka dang khang bad ngin ïoh noh ban sdang tih u dewïong hapoh shi bnai ar bnai. To ai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh shuh shuh ïa i Sir Conrad Sangma ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad ruh ban in lah ban nang shakri kham bha shuh shuh ïa ka jylla ka jong ngi. Tang kane, khublei shibun.